Lentia jonga hani dap jing suk jing kemen habadan mami klem so tu jing im ga bakla hamon la di yami ngam pen snow ba Henry try jing I jong mi ka shem yanga Chinh đum chinh liêu cùng chua na Đếch đi trong mi ba bát kem yang a Jesus Đếch chinh y trong mi chinh y trong a Chinh em trong a mi bên phai Đưa mình xiêm trong mi Mi wat yang atrai gumba mi wat ya u Adam menshim I yang la hashipa mi le ruki kamba hajing im jonga dan shu jing it play bakat kata Chinh đum chinh liêu cùng chua na Đếch đi trong mi ba bát kem yang a Jesus Đếch chinh y trong mi chinh y trong a Chinh em trong a mi bên phai Đưa mình xiêm trong mi Shami tushim Ya Rab ngan yad lintiba kim Shisha jing babat islay jami Shirta kin bud jing im jonga Chinh đum chinh liêu cùng chua na Chinh đum chinh liêu Đếch đi trong mi ba bát kem yang a Jesus Đếch chinh y trong mi chinh y trong a Chinh em trong a mi bên phai Đưa mình xiêm trong mi Chinh em trong a mi bên phai đưa mình xiêm trong mi nga ya ra Ni ko ay ay ngut no blay balong utray but no put in jomi Jesus Christ ngai khublay phi baro ki ba pet ya ka Good News TV ha ka kerteng ka bathiam tam jo try but no put in jomi Jesus Christ ngai ngu eu blay badai ling ba kani ke jaka ya ka bangla bandon ha kani ka por ban ya thu shapi ya ka ei ka ba utray ula le ka jingim ka jawa ka kerteng ke jawa ka di kong subaden ding do alongai na shonga sa hamolai mo da bagi ngawan na kalong yiem ka badu ngawan na kalong yiem kristan Henry ke jingong kristan ke jungi ka dei ni shudai tang ki kristan ke bahir pateng kim dei kalong yiem ka ba shakri utrai hering aingu eu blai ba ka atrik u September khat khandai spa khandai pinyo hakawe na ka jing ya senya lam ya ka bang yo an IT ya na ka jong ka jing im
ban pediang yau jisu kum unong pen im bashimet jonga haga jinya identi jonga jinglong samla nga persyang seman ban syakri utrai nga persyang seman ban lej syaki jingi senglam ban ka jingim kadap da ka jing sngo baha ban da ka jing sngo tanat ban da ka jing kemen ban syakri utrai Henry hapadeng ka jing ya identi jonga jingim kabakala ban ngaladai ban hap ban bakala no ha ka jing long samla ngaladai ban den ye ki khon ha ka jing im ka jonga ban hakum ka ta ka por ka jing im ka jonga ka jangai no try ha ba jangai no try ka ban sa ka jing duk ha ka jing im ka jonga ki khôn ki bố play lo kar khu ye ka jing im ka jonga ki dap da ka jing pang da ka jing shitom ka jing duk ka ba shir khai ka ban e ye ka yin ka jonga ban om tang ka ta ka jing duk ha ka met ba ka do ka dan ru ka jing duk ka ba kin jam si ya ka ba ngala ino ya ka ta ka jing ye ka ba ning kong ka bau try ula i nyanga ula pen im nyanga bat ka jing im ka jonga kala syukut bet kunta la shu set kut yala ka jong ka jing im ha ka yeng ka sem ha pedeng kita ka jing duk bat ha pedeng kita ka jing e ki bang adai ban man ka wei hadin ka wei ngam ju bang shu ban duai kila ja no ki jing wai na ka do nuot ka jonga ban ngam chu kwa shu ban kiu shaka ye ka ken tang ka jong ble Henry nga ai ngo yo ble boga kati ka jong trai kam shim ling kon halor jong ha bo ble u yai wa ye ka bala ja bat kat kita ki jing e ka bang ye ken du ka jing em ka jong ha re ka jing ye ka jong trai ka dap biang ye ka jing em ka jong ha ule ki tamba ha ka jing im ka jonga ngaken mau ka dan ka wi ka po ya ka bangala perkhat bangade ban le jing seng no ban ngala rai go ngan sedang da ka bangal le ki jing seng dok jong ka balam ban ha ka wi ni ki ye jong ki para bangin ha bangadan ta ka po kat baga jing seng ka pat sedang kidai ho benai December ya ka ba ila yo ban ruai swa ya ki kat tu kan ni kli ki jing ruai ban habala ruai ya ka tu ki jing ruai uwat ya nga kadan ka jing kendu ka ba kraw e ka ba trei shapo ka man siam jonga bat dei hangta banga yo i la jong banga slow thu ila jong banga onga try ngadan hang ni me wat yanga me e yaga cats e me wan ban shem kum yanga ka nong pom ka bakra kat bangi dang ruai ta ka jing ruai ki umman ki tuit ki khmat ki joa ngam kwa bandan manu manuru ban yo i ngale rai ban yam habadan ki brio hendra ya ba umman siam jo utrai mla ban set ki ta ki umman ki ban tuit ki khmat ki joa ke jing seng ke sedang ban inokren har ta jan ni ikren ye kan ni ko ka phang bo ublei ukhat ban wa yo adam hadin bo adam bat ka im kila le pon kata ka khubor kala trei ye ka jing im ka jonga sa si sien pat ha ta jan ni bat nga phai su trai ngom trai ha ba me wa yo adam me wa ya nga ngadan hang di trai thao thu mai ye ka jing im ka jonga sa si sien pan hoi padeng kita ka jing ya jen ti jo ka jing im ka jonga ngani thu ye phi parlo ngala dan chwa lai ngut ki khun chakmat ki khun senrang ki bo ble ka khu ka jing im ka jonga
bat la dei ban shupui ye kita ki khun baro sawut ngam dei shu ban yo ye khun basaw rei ki kamba ki jong plei ki chia ki ching im ki chonga ling bai doktor basumaringa ngala ye keren ye I ngong doktor la da long ai la dia sa sisien ngaku akun kan thei bai doktor yom ya ban sumar ban isha ya ban kalong ka shik ke ka ba phla bat ke ka ba kraw bat ke ka ba mayan ka ba ngamla ban mudur bat perkhat daga jingmut chonga ban dangala pun yek ta ki khun ki basaw hadien bangalet ban check up lalapan ban bangapun sawmut ki khun haka kupo aka jonga haka baningkong nga syap tiyan bat nga perkhat hali ka tiya kum niya bali ka long kum niya habang adi ka beriyo ngamday ka maran kamdan ka chingkiman na mga tip yak ta ka kupo hadien ka report balay ka scanning henry nga aingu iyo balay upentingan yang bat nga aingu iyo balay ba pedeng ka jing ya lenti hak pedeng ka jing pun ya kita ki khun sawut ublei ukarshan borenga wala dari bangan thia apo hospital nadu dang arbanai ki kalung ko ndre ublei bedin udaran kan ukarshan tat hadu ka ar pratri jong banai ba ar hajar ndriyo hak baladei ban supui no ban sim yikni ki kalung pro sawut na aingo yo blai hapadeng ka jing sitom ka bacur hapadeng ka jing tuk hapadeng ka jing ka bangaya kendu ka bangam la ban batai hakane ka por henry ka kti badan bor ka jong blai kam simding dat bat kam simding kot no alo chonga bat ngala yo laingut ki khun sinram bat iwe khun kan thei ngahun pat bani thu ya phi bau blai la simno acharadi ya kita ki laingut ki khun sinram na kita ki sawut bat menta adan iwe khun kan thei kendi ga de ka kamba ka bau blai ule ka jingim ka chonga kedi ka jingie ka jong u yanga hapding kita ka jing sipa hapding kita ka jing landot henry ka jing ka jong trai ka dab bat ka slei yanga kumta ka jing ya lendi ka ya ka jing im ka chonga ban nga aingu yung blay namar bo iet palat yanga ba ummon bagawi ka bensiam kan jot no ummon yanga bangan jot no uyai kerku uyai le ki kamba ka jing im ka chonga bangala ban long kumni ku bangalong menta nga aingu shisha yung blay bo umju eno shisha ya ka jing im ka chonga kidan ki khap ki banga poi kata ka jing ya lenti ki bangala poi du kita them ka sangiu jong ka jingyam henry ka kti ka badan bor ka jong trai ka bedin bat ka kershan yanga upen phai pat ya ka mensim ka jonga na ka benta ka kerteng ka jong sibun ki kamba ki bau blai ble ka jingyam ka jonga sibun ki bakrau ki bau blai ble ka jingyam ka jonga ki banga sngau thu menta bakini baro kadei ka jing ien ka jong trai namar boula ie chua yanga bat ngakwa baga jing im ka jonga kan long ka jing pla shikiwe ya ka ka ba ublei ule ka jing im ka jonga oi ngi kan du ye shibun ki jing ka jing im ka jongi kum ki bangin ki jing du ki jing pang ki jing tenju ki bo bun chai bangi kendo henry bo ublei umman manjot no habang ila pediang yo trai ben phai biang ya kata ka jing im ka jongi banga aingu bangalong kumni ko bangalong menta bangila ban shakri yo trai dei na ka jing ien bat ka jing isnei ka jong kadan ka por parlok ba ien habaki khun ki bo ublei kor khu ka jing im ka jonga ila sedang he bat kila sedang san kadan ka por baki khun ki sedang ban yat pakala ha ka jing im ka jong ki ka jing ya dan ti ka jong ki
kum ka kami kamen sim ka khuslai ka ya ka uat bat ka diaw bat ka khuslai sak da ban ta jo ki khun hre ya banga phai se ublai chi ino ngaya na susi hre ka jingtingen ka wan na u bat haba upentingan da ka shandu bat ka ktien ka jo ublai ka wei ne ki kamba ki ba ublai le ka jingim ka jo ha ka wei ka por ka bang dang dan ha ka wei ne ka yin bang le ban bala ban sa jai bat kat bang dang sat ye kita ki jai na ta ka jaka ka ben siam jo ka kwa ban kan ut ye ki jing ruai ro ha bang sedang ban ruai ban ro kan san ha ka ta ka por ka wan ka sur ka ban ka liang ka diam ka ba om kat ni paduk pajinjar pandang yaro yo trai nasngap nakata ka basajay sa sisiyan kawan biang lada parius pa aingu again habakat ni paduk pan aingu yo tau blay jong pa nasusngap biang ya ta kasur naklem nang ban ohi ay bat sa sisiyan kawan biang kasur ko lada ukhuan jong pa lada ki khuan jong pa ki tipsi aingu again kat ni ki khuan ki lia pam le rai handang ruai bat hakata ka por nga aingu yo blay bom dei ka bor ka jawa kam dei ka sur ka jawa ari ka bor ka jawa try ka long kat bangadang im ngan ruai ngan yaro ngan pendan buram ka terteng ke jomi namar dei tang mami ublay badan bor bat dei tang mami ublay bakram nga shu shania ban nga shu IT be ya ka jingim ka jawa shami ban nga ong hakata ka por tang yami try ngan yaro mede yo hok ban yo ka jingiro langa duk yami ngan yaro langa ruspa yami ngan yaro langa pang yami ngan yaro langa koy yami ngan yaro namar melong ublay halor baro parlo bayen uni utrai jongi u Jesus Christ ubangi syakri bat ni bani teng kadan ko por de si babi perkhan balai ka jia nga hadukat ni balai nga di ban ma di ki iki ha ka jingim ka jawa rengan ong i phi ko we lada phila pediang ya u jisu ga jingim ga jongpi kom utrai bat undong pedem jongpi wadu jingkermen hateng pi ba kadum hari ga jishai kan wan ben hateng ba pisngo ba pi ya athem ga sriyo jo ga jingyam henre utrai undor ringkan nama uding du bat ushan du jo un kershan ya ga jingim ga jongi bat ga jingkermen ga jongai ga long kom ba ga tien ga joble ko upen pai pat e kamen sim jonga bat u ya lam ya nga ka lenti ko hok na benta ka kerteng jong u bat ho oi ka jing im jonga nang ni sakman na la ban ong na ma ka jing im jong bang ni ka de ka ta jing im ka bang ya ban ya ka ta ka lenti ka bakhim ngam ong bang la sup benta ngam mat shu ki jing e ki jing jinja nganu mat shu ki jing pang ki jing sitom ngatip bang adang ha ban ya shibun ki jing e ka bang ya kendu ka jing im ka jonga kum ka bangai rei tang ka wei ngan long scam batu try namar ulak kular bandar rikat nga ulak kular bandung ino ya ka jing im ka jonga baka ta ka jing bha ba ka jing isnai ka jongu kan buat ya nga baro ki si ka jing im ka jonga tat hadu bang na yo ban shong ha ka ye ka jong try jinom ka jing im jong bangai ka de ka ni ka lenti ya ka jongi ka bangi ya hakata ka lenti ka bakhim henry hapadeng kita ki jing e hapadeng kita ki jing le hapadeng kita ki jing pang ki jing sitom hapadeng ka jing bob isuk isan ka ye ka sem henry tu ye bu ka jing shania ka jing yo try bak tu ai ba ka jing im ka jong iru ka long ka jing phla shaki we ya ka e ka ba uble ule ka jing im ka jong i ngai baling ba ka ni ka jing phla ka brit ka jowa ka long ka bor nam ta ki tu baro ki bisnap kalong ka jingkermen nam ta ki tu baro ki badu jingkermen bat ka ni ka kerteng ke jau jisu ka dan du ka bor bat ben im ya kita ki bla jengai ki bla sakmano na utrai kum utrai wa yo adam nangai hadu ka ni ka bor menta udang wa yishibun ki ba jengai ki ba sakma no na u ublei un ka ku ya baro ki ba pe
bat ki basngap ya kan ga jing pla kan ga puar ku blai na man ta ga puram ga jong amen tong ni ne duai ku pa jing yu ba beneng kalong ko khu ki kerteng ke jomi sa si sien tra yu ban dem ha ki slajat ki ba khu ki ba kentang ki jomi ban skomu ban aingu emi ni aingu emi nam ta ni ka por ka ba ko dor ke ku pa ya ka bangi yo ban phla ya ka jing bahas pun ban ka jing isnei bat ki kamba ki jomi ki ba mele ka jing im ka jomi yin ku pa ni aingu nam ta ni ka por ka ba ko dor bat dan shibun ki mensim ki ba ko dor ki ba pet bat ki ba sngap ka ni ka por try me yo i ki metip hangnu ki don metip ke ebi ki shema ka jing im ka joki metip try yo dan ki ba pang ki ba shitom ki ba pet kin ku pa ni ka por nga duai kin ko try me is nei me pen khia no ai ki ba pang ki ba shitom kin ko try ki dan ki ba upkermen ha me try me long ka jing kermen na ta joki ki dan ki ba duk ki ba jinjar try ko me pen dap yak to ka kin thei ka ba dan tang shi kham upuro wa ka shang bat khin dia ta ko phanyang ha ko long men pen dap ru ki ta ki ba duk ki ba kerdu jisu be ye jonga ki dan ki ba sentu ai ka jinge kin ko pa ki ba jingai no na me kin ko pa ko ma me wat yu adam ko ma me wat yanga try men ye shem bat ki ru kin ko pa men pen impat ki men thau thamai ka jing im ka joki men pen dap ki men pen khia ki kin ko pa da ka bor ka kerteng ka jomi jisu ba ko dor ye aingu emi ba me long u blai u bam ju ino ba me long u blai u bam mon bi ka men sim kan jot no me long u blai kin ko try u ko ba ba ro kin yo ye ka jing im ka ba bom ju kun try mem sim la wan ru nam ta ki ba hop an nam ta ki ba pop sha ka jing la ka ba mon ba nga aingu emi kin ko try ko ma me pen im yanga men pen im ru ye ki men sim ki ba ko dor kin ko pa ki ba up kermen ha me kin ko try ki ba do ka jing kermen na ka jing im ka jong ki ru try me long ka jing kermen na ta jong ki ka khu ya baro ki ba sngo ki ba snap bat ki ba pet kin ko pa pen dab ki do men sim ko yu jong mi nga duai ru men ang ka khu kin ko pa ya ka good news tv try ba ki jing try kam ki jong ka bat baro ki ba don hang ni try ba ki da ma ni ka bor ki jong mi try ba ling ba nang ni try nang la ban yes ban pen priang ka gospel ka jing pen mai ka jong mi ba jisu ban kan tiu ya ka lama ka jong mi shejrong bat kham shejrong ka burom bat ka jing ro bat ka jing mu ai no ashami try ha ka teng jisu ni duai men ta bat hana ka ta amen